Ka seng Hynñiewtrep Youth Council hapoh ka jingïalam jong u Bah Isaac Basaiawmoit ka la ïa bteng ban khynra ïa ki nongkhaïi drugs ha nongbah Shillong. Mynta ka sngi ka 28 tarik u Nailar 2024 ka la ïa ban khynra sha ki thaiñ Upper Maprem, Jhalupara bad kiwei de ki shnong kiba marjan. Bad ka la ïa kam ki katto katne ngut ïa ki briew kiba khaïi drugs. Bad ha kane ka jingkhynra jong ka seng bad ka jingtohkit ka la lap ba ki briew mynta kiba khaïi drugs ki la leh da ki buit kiba thymmai bad kata ka long ban wan da ki scooty bad ban rah ïa u drugs kumba leh ban khaïi lane ban ai tiar kumba ai ïa ki tiar online da kaba sop ïa u drugs lane ka jingsop drugs ha ka jingsop kumba rah ïa ki tiar online. Na ka liang jong ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia ïa kane ka rukom leh kaba long ka jingma kaba khraw. Khamtam eh mynta ki por ba ki briew ki ïa beh ïa ka thied tiar online. Ha kaba wat shane kyndong ruh ki briew ki ïa beh ban ïa thied ïa ki tiar online ban wan da ki scooty da kaba thep pat ïa ki tiar hapoh jong kine ki jingsop. La kumba leh ki briew kiban die tiar lane kiban ai ki tiar ba thied online. Na ka liang jong ka seng ka kyntu ïa ki pulit ba kin shim khia peit bha ïa kane ka rukom. Namar ka long ka jingma kaba khraw bad ka jingpynshlur shuh shuh ïa kiwei pat ha ka jingjlei ban khaïi ïa u drugs. Ka seng mynta ba ka la ïoh ban kem ïa ki nongkhaïi drugs, ka la ïoh kurup ruh ïa u drugs bad ka la thang noh ïa ki hadien ba la dep tohkit. Oh my God, now. Go, go. Go.